Uba Bright Star World marbanyang MLA ka maulai, ule thu ba ukhana uba tanra ya ka longkami ha maulai maudat baki, udang don hapo ka khat prasnam karta, Henry ula yo pat ya ka driving license. Ya ka ni uba Bright Star World ula ong ha bekaran bat kinong thok khobor ha civil hospital Shillong, ha ka jingwan ban sngolam ya ki bahing hasam, ki badang ap ya ka jingle postmortem, ya ka met jong akong Larissa Yaurot. Une unong mi khmat pat ba ula ong bakat kum ka jingya thu, u investigating officer, ba ute ukhana udang don hapo khat prasnam karta, Bat menta uladon hapo custody jong ka maulai, bantok kit halor ketiga jingja, bat kumjuru halor ka jingyo ya ka driving license. Uba Bright Star World marbanyang ulapan pauru ka jing sngusi halor ka jing duno, ketiga longkami, yala ka jong ka jing im, tang namar ka jingnya pan hastet jong ute ukhana ya ka thuk. Ulakan turu ya ki kmi ki kpa bakin kamlong adakar ban oma ailat than ya ki khun, ki badang red, ban penthet kali lani arshaka, namar bunsin kawan rapat ka jingja ka basngusi. Họ chỉ chính cái bà sosi cái jam đến online thì cũng một cái ý hay là social media nó là thay cái word hay rồi những cái jam thì cái bàเป็นsosi yang ini cũng cái nông sản nông kalau bà cái này cũng đi cái jam bà tan sisian dengan ini nak cái keluar sekolah pan ke jingnya ke keluar jom cái banyak kamtam di arshka kan thì kawara pada cái sosi dia ki dong yang kamtam ni long kene basa bo mulai pertama sar beratang ni kun du di ba long kita dan ni keme di ka jing nya thurmur jomu kaura ka jing du nong ba ka jing susi ya di wei pat ba ma ya cuma kan nakalian ka tanga baru menen hi la phone ba officer in charge ban sim kya ka case ada di ko na par sitip hi ta jing accident an koi isha stal re sosi ko lai da di khat no di kom den re pio ban kran menta ba di investigating officer la you na ban ko custody den re ka ba solingo ka ba ngayo ban tip din ba so investigating officer ko long ba na la don ya ka learners no driving license then re abapit pada tu ka learners driving license pan udang dei underage nang apo kelas nem di kelas tu hi license dengan unu kam long legal unu la pan avail ya kan unu la kalau license driving license dengan unu barang apo kelas nem de kata ka di ka ba pengo hak tu driver ka learners hi udang dei underage dengan scam ba kaan kan sim ya ka dong ka kam banwat banti bnya ka jing tuna ka jing bakla ka dan hundu no kumnu ki badang hapo asnem kila banyo ya ka learners dia sakui ru ka message na kalian ka tuna ka long ba mo ngai scam ding ba kumnu cepat dan ding ba jing trai lang ru ba kisnong di thau ba kumnu ngi hap nya pet ma ya ka ni ka jingnya klem perkhat mo jong ki nongnya kamtam ki arshakan ki banyak kali ru dia seruai ru ka bangakwa ban tham dia kalau ni antrai dia kan mau 4 slam nak kalian di police department kala isu mamsha namar hadin bakai i ba pun ba form uniform ki khana i barang form uniform kinya ki arshaka dan kalian ke police department ka kan mau ba kalong bian ba kimsha te kan kalau bijik pat ka sama na kam ta ki kime ki pa no te haba ki kun ki jomi ki dang dei ki ba nak khana nang apo khasna te kalong ke ka ba dei bat ni lokam ru kam ga ji start ke jongi bang inum dei ban mo ban pentit ne ban ai la ki kun ki jongi barang khna banya ya ki kali la ne ki arshaka marbun sin kan poi bat ki jingja ki kum ki ne jingja ki ba susi ka kum ki jonga dei ni ban di banyak ni khna banyak itu baik ka ba jamin dei ban aku mulai kan ngam kata tibahan ng bakla din na kuan ng tahi i matasi mo limbaga jing lap ka jonga ka jing so ko jonga limbaw investigating officer mo ini kuna ada niya ka learners deh what learners you bang dei learners pat yo professional driving license la dari 2 wheelers na 4 wheelers deh to learners una banya tang bakat kun ka an di bendon wei pa ba anang na din ban company yang kita kibabat ya learners license mo te hinri kani ka mamta pa ko mo jiya so nga no investigating officer ka long ba layo ka learners le ba pek ya ka tu ka dia ka tu pat dam dei u
underage, only minor. Apo kat pasnam te kata ka paling mo ni. Kumu ni no. Kabaka isu orang deh apo kat pasnam dai wa yo pat ya ka driving license. Te kata hi lingba kan ke jinjal ese kan perkrit riu ki babun no. Te ngai scam ru lingba nat kulit kin investigate ini kes panlap ya ke shisha. No. Shisha ban yo ban bendek kan.